Ka jing yai tri sitom bat ka jing ai jing yai tri lang ki dor barsinong baper ban penteri kam ya ki jing betha bat ki kendon jong ko sarkar ha ka bai de bat ka jing da na ka jing pur jong ka jing pang coronavirus ha ki babun ki jaga ki long perking bha bat isngan bha omla ban len pat ba ki dang don ki sinong bat ki jaga ki balek let bat le bom sut nyo ya ki jing betha jong ko sarkar wat la ki tip ya ka jing ma jong ka ne ka jing pang coronavirus Kawai ne kisinong hari boh distrik balai le sitom da ka jinggit kya jong dor basinong rengkat ka jingai jingai trilang ki dong chong sinong bat khamtam ka jingmi renti jong ki volunteer sinong ban yada ya ka sinong ka thau ban lait na ka ne jingpang ka de ka sinong amjok habar nihat kabalalong hapo ka jingelam jong uba arjerwa uba de urang ba sinong jong ka ne ka sinong ulaya thuru ba ka ne ka jing apahara la ne ka volunteer sinong kilas dang na du pas dang nengkong ka lockdown hagari bat beteng hadu menta ka sngi Da kaba kimsya ya kibiru ki banabar banwan rung klem ki daw ki babiang bat ki kam ki babiang bat klem deng ya ki mas bat sakti la nekelan da ka hand sanitizer haba kelipat ha ka baide bat ke jingrung jingmi jong ki kali ki bawan butiar bat ki bon shim tiar na ki karkhana ki bodan hapo ka sinong ulai thu ba kimsya banwan palat arngut kata ki sya yo nongnya bat wei unong bot bat ru ki lakhang persya ya ke jingwan ki nong trei ki banabar jela ulai thu ru bahagane ka sinong kidon hadu pratli ki karkhana ki bakentup ya ki karkhana shina tiles shina home pipe shina mattress shina tarpaulin shina berni simen bat ki we de wat apdeng ka jing perkhing jong ka sinong kidang don pat hi ki bakwa ban le tam sneng bat ka sinong kala yo ban bat hadu lai pusau kun hun bat baro ki la sha dain kuna la ban gede uru hangne bagane ka sinong amjok ka don hagi thain berni hat ka bolong ru ka sinong ka badan hagi khaput bat ka jala asam ka bala peniaklat tang dau surok ba GS road national highway bat la ru banong ba ka long ka ba e bha ban pahara namar omla ban ithu ithau shu ya ka rung kami jong kibriu namar ka de ka sinong khaput henry watla ka taru da ka jing tristom ka ne ka sinong hadu menta kampadon kino ki positive case ki bangat ha ka ne ka jingpang watla ki sinong ki bamarjan kila sya pengat ha ka containment zone komen mutana publik pika media lawan po sinong jungi ban ship ke pubor sinong jungi te nadu ka si ba ki declare ya ka containment zone te ndai kat kum ka ordan nampo disi kumbangi tip nomor ba containment zone hi ka de nampo harlai mer hadu kanapara kat kum kat order ka ba iyo te hadu mentai ka warning impak tip ha te nadu suaya kata hi namangi ngiladon ka komiti kata pagi CCMC komiti te lang ba kan ni komiti bat ka dorbasnong ya tre karangkat alor ka jing perking ya kanika covid 19 ong ngi don langkat bat i lengmi bagi samla bagi rangba ya don tang tengi don masau grup ya don kabangi ya keliang duti man lakasi ke pementakasi lada de ga grup A kemudian la B adin kata ter C D kita ni don na kane ka jing pahara jung thi ki volunteer hane ki kam ki baki le ne baki pahara tila man matai ki hoi ni longi pahara kamtam me ka de ka wei ka long ka jingwan kamtam tip ngamai ka snong jungi namar kala long pelajan pla baka asam se ka wei ngi puting bha namar ba ki briu ki ban ki bawan nambar hapo ka snong baki nomio rong hapo ka snong jungi kadi kita ka wei kamat dan nangka so bakila tip baka ka don kayo ka hat ki jungi ne makamtam me magine ki hing bai man kasi ka wei ka leng kongsan ka di ka social distancing baki ha maintain bai ba bat ka mask face mask semua gede ban long compulsory baik ki bawan room hap ka snong jungi kino ki balak ya kata komod ki syadan kuna kat kum karai ke jung ka CCMC bat ka do basnong te hadu menta hadu live pun samut milayo ban bandai kuna yang ki bom keng lane ki bom nyo ya ka ain jung ka sarkar te bai to tumba kalau menta ki bun bagi karkhana mo ki factory apo ka snong jung phi dah kebai de bat kitu kali ki bawan nang nabar ki bawan butiar ki bawan simtiar hilek kum nabar itu ki bawan hapo factory nomor ki lapej bet ke factory bet nomor kaladon ba ka instruction napo nakaliang ka department napo ka nakaliang po DC office ladon ngayo te ki habut bet kat kum ka instruction kum ka protocols baki yom te ki habut bet kum ta nakaliang ka sinong nomor ngi perking hilek bet nomor ba hapo industries ba kinomdon kino ki bawan rung hapo ayu bat kitu ki bawan hatu ki kali ki bawan rung hatu ki de banlong by fully sanitize ki de ban sanitize wa nata ki sayo banrung aku din ba kiladep onload ki sanitize biang ya katu mo ki safa ka por kalong katkum ka order napo government bat napo district administration
fitip kapor kadai nadu mestap pendai beji hadu har beji. Tengi ailat diki mar bakin yo siu han tu bakin yo jingtit. Te nadu pendai hadu har beji ngi ailat diki. Tadin kata ngi khang no pat. Ngamut benai kerpang jing publik ye long ya ka department ya ka district administration baka police department bakila etra yang karang ban ngi baka snong. Ya hanong por ka jing dot kam ya kloi hi ban be ban nayu ban ai timon di yang banya terelang bagi setenak hi ngai publik ye ki kerpang. Pidon ke ga message pat dagam ta gibi pat kisnong ko makan ke por bakin simlai ke senjam ke jingkit kia pan ya snok hilang ka government. Hoi. Ka nakaliang ka sinong jongi ka kawai ka long mut ban ai message ik baro ba ban like na kani ka khlam ba kini perking ba bat kini ai ka duty wabhak nang baki briu benabar kimio ban wan rung hapo ka sinong jongpi baki nomora ka jingpang hapo ka sinong jongpi te sobha bakin long kiba alert kiba tristom nam ta ka sinong ka thau